Hak jingile kai Nation League ka bahap hak Group C. Bat kadai ke jingile kai ka bakhadu na ka group kata ke England Persia ya ke Germany. Hak ba baro artiligiri kila ya khai ta mar lai gol. Kani ke jingile kai na kaliang jong ke England Starling ulai le kai bha la persiang bon khija. Henry hadu bukut ke kelas step don gino ki tim di bola ban khija. Bad hak kilamit kata hak minit ka ba san peu ar lengba ka penalty ka Germany ka layo ban chigul ka jongka lengba u Gundagon. Bad hak minit ka ba riu peu nyau u Hawats ulayo ban tep ya ka gol ka ba ar na ban ta ka Germany. Tang hadin 1 minit ba ka Germany ka yo ban tep ya ka gol ka ba ar ka jongka ka England ka lala ban le kai bha bat ka layo ban tep ya ka gol ka ban kong ka jongka lengba u show hak minit ka ba nyau peu wei. Bat hak minit ka ba nyau peusan leng ba umau ka England galala ban penya khai ya ki ar gol jong ka Germany tang hapo ka 1 minit. Bat dai hak minit ka ba pra peulai leng ba ka penalty la kenjat dau kin ka England galala ban pentam ya ka Germany dalai la ka ar. Bat shwa ban kut ka jingile kai ka Germany galayo ban tep ya ka gol penya khai leng ba u Habert kata hak minit ka ba pra peu nyau. Bat habakut ka ni ka jingile kai ka England bat ke Germany kiyo marlai gol. Hak weipat ke jingile kai jong ka Ligue A kata ka Group C ka Italy ka don hak kerdan ka ba kli E jong ka mi ya ken poin hak ba kalala ban lim ya ka Hungary da ar lagnot. Hak ni ke jingile kai ka Hungary kala ya le kai bha Henry ki player jong ka Italy kilala ban pengki jar nengkong hak minit ka ba ar phunyo leng ba Raspadori daya ka kelamin kata hak minit ka ba Sampeu ar Udimorco Ulayo ban tep ya ka gol ka ba ar na banta ka Italy. Bat leng bang ini ki ar gol ka Italy ka don hakli du jong ka mi ya ken point.